Kani ketika pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor beman kasni. Da ki Spah ngot ki paj ba kilawan banyadan benta ha ke jingle niam Khatduh ya kamen jong ba Honsen Lyngdoh henne kasni ka arpusan terek ukula lingkon ha ke yingsa jong u hala chumia shilong ha shwa banra ya kamen shawlom Jingtep ha shwa ban pelong ya ke jingle niam henne kasni da ka balang Presbyterian jayau layo jingkran shwa na ki babon ki kenhon ki bau ba Honsen Lyngdoh ulai dan benta bat senyang ya ke jing syakri na ke benta ke bah kamiat jong ki babon balang la kalong ha posor ne hanong kandong kontop ru ye ki nong ilam jong ke Barat Scouts and Guides ke kenhon ke ba Honsen Lyngdoh ulai dan benta nadu kisnam khat khandai Spah nyo pokle sheneng nalor ke jingkren na ki kenhon ba per bon ki wei pat ki la pharu ya ke jing snolem da ki jing tho ya ki bala suje kerteng kontop ru na ke Earls Holiday Home Trust long Israel badon ya mamusim but was stolen ya gajing jinjar jom kiwe umla ban snap weu pastor le tho nga tu pastor makdo bodon stai paryong bu yang awang ba lu habong trade pastor se shom lu pula nomor ba ka jakar bu trade long pamlat kali buôn lấy được lại là có cái gì cả chuyện cái cả đến đây đây hả bà lấy cái đuôi bà Honsen đi ông em hấp lên sitio là one này là lor là cái tụi bolsa jadi buat kalian tiga orang Khatduh Jakarta juga senang tahu masuk ke sana Inmen di para kijong iba Honsen Lyngdoh ikut kijai bat baro kibodon kejidai lembat i ngayon nga kedikapo na kalian jong ke Social and Economic Life Development Department jong ke KGP Senat Sepni kabalong gawai na ki Department jong ke Senat kabapit ya ki kam kibapen baha badiarap hang ni ki imlang kesalang di kumta kini kapor kemensin kajing snow si bat kajing snow do kabakraw hagaba mapi kum kayin ru lambat ni ru ni dewan do no ye ba Honsen na preng jongi iba ngampa ban sim sibu ne kapor mo player snow ne kiwe ki parlok ki bakran ibala kersan ibelaju don keti padi belaju ai la ke jong kebor barok banyerap jiki babun kijing sekri jong ke department ke jongi lambat kiwei rugi para pastor jong ke sinod ke jongi hagi jakatre ki jong ki kijing le buram Khatduh kijing ra ya kawasa jong kamet jong ba Honsen ha ka ba Blay la imon ban sim no yai ha ka karta ka ba i bha nang ni la yang ha ka liang jong ka Barat Scouts and Guides lamar iba Honsen ilong iba hayen jong iba ni jukhot ye i ukpa jong ki scout la yang da ka jing snow si ka bakrau bangila du no ya upaya ubahe do jong ka scout bagai tungi baai ke jingkersian am tang boi ai jingkersian ma i nrai ila penlong ya barakhat ki bahayeng hasem jong iru pakin join ya ka scout namari ong ki denkam ya ke jingerap ban penbiang penbaik ya ke jinghe jingsan jong ki kena samla jong imenta Kepat kisau guide baru kuat bikin yang kumka last respect last tribute kepada ai dari bangsa. Scout guide sabut down
last verse. This time on the sun, from the sea, from the hills, from the skies, all is well, safely rest. God is nigh. Thank you. Leit und I about ser Jingtep hat about Ngut. At Jing Shai about Ngut kat ting Shani. Try to I about ser Jingtep hat about Ngut. At Jing Shai about Ngut kat ting Shani. Reisu. Paul Barim, ilong berkong ngel itu di Jingtep ini bagi lah stang negeri ka firm ka bagi Jingtep ka Honsen Lyngdoh earth moving and hauling services. The Jingtep ini haki department gabon i tray kam jongka public works department juga jilla jungi ka Situri ka Meghalaya Energy Corporation Limited IOC MES Dalam ka jingsna ka jungi ka ba kisurong ka TV Jingtep jungi pa let's say kita nak pergi limited I Honsen I jule eksperimen babon ba ila sedang ban penmi boarding Isna kita jungi waktu lagi ba ubleh hiwa jingsna ba I penmi boarding kawai kerong kata farm ka jungi yang pomuyong berkunjung sya samle ban penmi boarding ban student kam gila kata ketika tak talent ko ay ubleh ba I kam kepang Ubriu ubalakha na kabriu ulong ukhindat isi at ubadap e kajinjinja wan mi kumusuntiang tila otno eu ukat no kum kasamiuru bat umne yemen pek daki kman ha ubakat umi ban men penuan yang saya kajing bisa lem bat mi wei ubala pun penmi e kabakut na kabamkut omdon Namar bala penting kena kisi jong u, kijing heng ki penai jong u, kidan hamil. Pada hamil labo ekipot jong u, pada omla bandingkan. Hadirin bala pendap ya kejing lek niam anda lakit no ya kamat chulom Jingtep halau mali hasilan talenti la Synran langro ya kamat daki Spah ngot ki paiba kenthom nadu ki bahaya ngasam ki lok ki jor ki banajan bat najngai bat ki baet bathon jong ba Honsen Lyngdoh
Taru kita kibala yo tia hau tisu bleu nualam lem batu markeningi onga pi de ketin try bangi kibadang im ye kibala punsa adu kajingwan try de lele ngene om yo le shwa ye kita kibala yo tia na bo try hi un wan here na bleng bat kajing risa de ketin sawa angel rangba bat de turoi play ba kita kibala yap hau kris kinya mi pat shwa begam ta mangi kibadang im ye bala pensa rongno yang ilem bat ki hekel o ye ka mani siam yu try ka sun beng ti kumta in yailong junom lem bat try kumbo play try nong bu try nong tao lebit ye ka man simno ye ka man sim tung ne para bangit bi I jongi ne ka sla jo ka ne ka putei aga ne ka por ka menta ya ti no ye ka ne ka basa jong ka met ka jong sika kendeu shika kendeu pay should pay helmet shika helmet jingker men ka bas kember ka batik na bha ka jing mi pat ka shika jing im ka bom jukut ka ru try bi I jong yu Jesus wala ong la long ka jing mi pat ka jing im ka bangai janga lo yap un yo im ba buri bro im ber bangai janga unom yap lo lanu ni ramba wala ai ya ka jing sinyang ka kerpang la ka jong ka ye ka sam ka kur ka jaj balik lagi jong kari, balik lagi jong kari. Itu ai bagai jong it pak, kaba pela, bat kaba mayan, kajong meu blay bupa, kajing ai kaba dap bat baslay, kajong meu blay bukun, lem bat kajang slot kajong pesat bor, kajong meu blay, bomen siam bukun. Kini lai way blay tu, kini shong lem, sak lem ringkat, bat kini kajing kaba mat, ia kini kajing ja, kajing Khatduh, kajing siam, kajing em, kajong ki. Kena ye smowi ka bo jong ka jing tetngan mari ka jong lam ka jong mel ma ki sngi ki bo jong ka jong em ka jong ki makinang la banang ye shakri me inang la banang ye yuat banang imat ye ka bo ka jong perkia ka jong me ka met ba ka sin ka jong ki kin ye long lem ringkat ba kitu baro ba mat ki ba kum kini ki ju ki jing ye sham ki jing Khatduh aga jong em ka jong ki lam ba ki banget ki jong yang ne ba kan ka thai na do menta ba shu bom chukut